Isaiah ka lynnong ba 3 na ka dkhot kaba 23. Kat kaba phi leh, to trei naduh ka mynsiem kumba ha U Trai bad ym ha ki briew. Philippi lynnong ba 2 ka dkhot ba 3. Wat leh ei ei ruh da ka jingïapyneh lane da ka jingsarong, hynrei da ka jingsngewrit da ñiew phi ïa ki paralok kiba kham bha ban ïalade. Philippi ka lynnong ba 2 na ka dkhot ba 14 bad 15. To leh ïa kiei kiei baroh khlem ki jingïakhñium bad ki jingïania, ba phin ïoh long kiba khlem jingrem bad kiba lui lui, ki khun U Blei kiba khlem kynnoh pop, ïing ka pateng bynriew kaba kynriang bad ba mutlop. Hapdeng kita kin ïohi ïa phi kum ki jingshai ka pyrthei.